Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingrakhe Advance Christmas jong ka seng riewlum United Democratic Party Mawlai Circle ha ka sngi Thohdieng ka 16 tarik u Nohprah 2022 bad ki paidbah nongkyrshan na Mawlai Constituency kiba la ïalum lang ha madan basketball Mawlai Nongpdeng ka la long kaba iphuh iphieng bad kaba ishongkun shisha. Ha kane ka jingrakhe la ïadon lang u MLA ka Mawlai Constituency u Bah Process T Sawkmie, ki nongïalam ka UDP Mawlai Circle bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren u Bah PT Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ban rakhe Advance Christmas bad kiba duk kiba suk bad kiba bylla ha ki kam bapher bapher. U la pynpaw ba ka bynta jong u nongmihkhmat ka dei na ka bynta u duk u suk bad u la ban jur ïa ki ba kin ym lehraiñ ban ïakynduh ïa u haba donkam ei ei. U la wer bad kyrpad ïa ki paidbah ka Mawlai Constituency ba kin kyrshan pynjop biang ïa u sa shisien bad u kyrmen ruh ba da ka jingisynei U Blei bad ki paidbah un jop biang sa shisien. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Homer Kharkongor, President ka UDP Mawlai Circle, u Bah Wanseng Jyrwa, Working President, u Bah Lamphrang Mylliem Umlong, u Bah Teibok Kharkongor bad kiwei kiwei. Ba ki jingsynshar jong kiwei ki party, kita ki National Party, ba ngi la ïoh la 50 snem, ngi i ba ka jylla ka jong ngi kam kum ki jingangnud ki jong ngi, ngim ïoh ïa kita ki jingangnud kiba ngi ïa angnud. 50 tylli ki snem ki la leit, hynrei ka jylla ka jong ngi i ka long ka jylla kaba la sah dien palat na baroh ki jylla kiba don hapoh ka ri India. Dei na kane ka daw nga kyrpad, nga kyntu ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Nga ïawer lang ïa ki para marjan para marpa jong phi, ba ïeng ha sem jong phi, paralok jong phi, ba ha kane ka kynti ngin ïeng kawei ka sur ba ngi la donkam hi noh da u nongsynshar ban ïalam ïa ka ri ka jong ngi da u doh u snam la jong, ba kata ka dei na ka party UDP. Namar ka dei tang ka party UDP kaba ngi don ka jingkyrmen kaba lah ban ïalam, ban bat ïa u lakam synshar na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba phi la i kane ka government ne kaba wan mynta, kaba synshar ïa ngi ha kane ka term kaba mynta, naduh 2018 haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ka dei ka party kaba la sniew na kiba sniew tam, kaba la leh sniew tam na kiwei kiwei baroh ki party kiba la leit noh, kiba la synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba da lei lei ruh ha kane ka kynti ban wan ngin ym ailad shuh ba kane ka party kaba synshar ïa ngi mynta ba kan ïoh ban synshar biang ïa ka ri ka jong ngi, namar kan long ka jingduhnong kaba khraw na bynta ka shnong Mawlai bad ïa ka ri hi baroh kawei. Nga ai khublei khamtam eh ïa i Bah PT Sawkmie, iba long MLA jong ngi, iba long u nongïalam. Ym dei tang kane ka shnong Mawlai jong ngi, iba long u nongïalam ïa ka state hi baroh kawei. Iba la ïohi jngai ba i la ïohi ïa ka saiñ hima, saiñ hima ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Ba dei tang ka party ruh kaba don ïa ka iktiar ban synshar ha kane, namar la 50 snem kumba ngi la sngew na ka jingkren i Bah Wanseng. Kine kiwei ki party, National Party, la don noh ki party dkhar kiba ban synshar ïa ngi hangne. Kim shym la leh ei ei em ka jingsynshar kaba long kaba noh shiliang. Te na kata ka daw i Bah PT Sawkmie la jingïohi jngai ïa ngi kum uwei na ki nongmihkhmat, kum uwei na ki nongïalam. La ïohi jngai ba dei tang ka party, United Democratic Party, kaba lah ban ai ka jingshakri kaba janai ïa ka bri, ïa ka bri u Hynñiewtrep jong ngi, bad ngi donkam hi noh ba ngin synshar hi noh da lade lade. Dei na kata ka daw ba ha ki jingïohi jong ngi, ngi la ïohi ba dei tang ka party United Democratic Party kaba lah ban ai ka jingsynshar kaba paka khamtam ïa kane ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewsum jong ngi. kaba ka kynhun kaba pynjop don burom ïa i Bah P T Sawkmie ha u 2018. Bad mynta ka kynti ba i la snoh lang bad ka party UDP, kine ar tylli ki kynhun ngim artatien ba ka jingjop ha 23 ka la thikna lypa ïa i Bah P T Sawkmie. Te na kata nga ïawer ïa phi baroh ba phin pynsngew ïa ka khubor ba ha u snem 2023 ym dei tang na Mawlai ngin pynjop ïa ka United Democratic Party, hynrei ngin pynjop ha ka Bri Hynñiewtrep. Ngi baroh kawei ba ngin ïa donkam hi noh ban synshar ïa lade ïa lade. Te na kata ïa phi kiba wan ha kane ruh, sngewbha ma phi phi dei ki nongkanbas kiba skhem, ma phi phi dei ki nongtreikam kiba skhem. Ïa i Bah P T Sawkmie, Bah P T Sawkmie, ngan donkam shuh ban batai ïa ki kam jong phi ha Mawlai. Ba jingwan jong phi hangne ka pynsakhi ba phi phi la ïoh ïa ki kam kiba rat ba jong phi. Dei na kata ba phi ïa poi hangne ruh namar ba phi pynsakhi ïa ki kam ki jingtrei ha kine ki snem kiba la dep. Dei na kata mynta phi la dei lypa kita ki nongkyrshan kiba rat ba ïa i Bah P T Sawkmie. Te na kata ma phi nangne hi phin rah ïa ka khubor nangne ba shakhmat ba ym dei tang ba phin kanbas ïa i Bah P T Sawkmie, ne phin kanbas ruh namar kane, namar ka party UDP, ba namar balei ba ngi la donkam hi ban bah hi noh ban synshar la kam ha kane ka snem Hynrei skhem khamtam u khun jong U Blei ba U Blei u kyrkhu na ka bynta ka Christmas. Ba ka jingïaid skhem ïa ka snem kaba suk, u snem thymmai ba kmen 2023. Long u snem uba i community, long u snem uba bha. Bah P T Sawkmie u la jop biang. Na ka liang jong phi ruh phi la ïoh jingmyntoi. Na ka liang jong phi phi la ïoh jingïarap. Na ka liang jong phi ruh phi la ïoh ïa kaba phin phone sha nga, phin ïakynduh ma nga. Kumba nga ju ong, Bah P T Sawkmie u long kum utu u nongñiah scooty ne ki swagi ba ong, order ma phi, wanrah ma nga momo ha ïing jong phi. Mo, order ma phi, wanrah ma nga ha ïing jong phi, long kum utu u nongñiah scooty ne u nongpynbam scooty. Ka la mad ha por jong Covid. Ha por jong Covid, ki don ki bun ha ki briew ki la phone. Kum u mihkhmat, ki la pynpaw na ka jong jong ka jingeh. Ba bad skhem ba kuduk ba ngi paralok ba ngi trei bha ha ka por bad skhem jong Bah Nip, ki jong Bah Ho, ki leh ki barit. Baroh kine ki nongkynduh jong ngi samla ngi trei bha ha ka por jong Covid. Ha ka por jong Covid, nga skhem baroh baroh ngi kynmaw. Ai bor barit. Ba da pdeng teng teng, da ka liang jong nga, don ka jingtieng, ba baroh baroh ai pyntieng. Dei kam tieng ïa u Covid. Te ma U Blei nga duwai sha U Blei. U Blei dei ka long ka mon jong me, sa ka snam jong nga bad ka ïing ka sem jong nga. Ngi la ban ai ka jingshakri bha bha tam na bynta ki paidbah jong ka Mawlai Constituency bad ka jylla hi baroh kawei. Ha u por ba ngi ong ba nga bad ngi jong nga ngin shakri U Trai. Ngi ka por ba kumta. Lei ha kine ki sngi la jan election, la ki nongïalam jong ngi ki ong ba nga bad ka ïing jong nga ki long ba nyngkong tam shong ha khmat ka hima ki bneng. Sngewsynei bapli, sngewbha hima ki bneng namar NPP la bun pisa. Sngewbha don bor. Sngewbha na ka liang jong ki long ba wat ka bneng ruh lah ban thied. Namar balei? Namar ba ki don ka bor. Ngi ngi skhem ngi kumto ba nga bad ka ïing jong nga ngi long ba nyngkong ruh ban shong ha khmat hima ki bneng. Nga sngewbha suk bha haduh katta katta. Nga sngewsynei bynta namar nga ïoh ngi briew ba shakri Blei, ba tieng ïa U Blei. Nga sngewsynei bha bapli namar kim tip ïa kaei kaba na ka liang jong ki ki kren. Ïa kane mynta ha kaba dei ka election, nga sngewbha na ka liang jong nga ïa ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad baroh na ka liang ki sngewbha ban jied ïa nga. Nga sngewbha na ka seng UDP ba ka shap kan dei ka bom. Kata ka dei ka symbol kaba na ka liang jong nga. Nga sngewbha na ka liang ki sngewbha ban long u nongmihkhmat. Nga long u kpa jong ka ïing. U kpa, nga long u kpa jong jingkhlieh. Jingkhlieh na ka bynta ka constituency hi baroh kawei. Ban peit ka roi ka par, nga ju ong lane sngi mynta. Haba long nongmihkhmat, mynshuwa nongmihkhmat pynbiang mynta tang ïa ka hall. Pynbiang um, pynbiang surok, pynbiang ki syngkien. Mynta hap tip ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingjar, ka jingshitom, naduh shong, naduh kpa jong ka ïing. Khamtam ïa ki sngi mynta, ba pynbiang ka kamai kajih, baroh paidbah ki phai sha ki khmat pynsngew. Ki ong ba baroh shi katta na ka liang jong ngi, ngi la ïoh kamai, la ïoh kajih, la ïoh bylla ïa ki sngi. Mynta kamai kajih long shuh, ïa trei bniat baroh shi katta ngi la ïoh bylla sngi baroh shi taïew. Ngi la ïoh trei sngi baroh shi bnai. Ong ngi la ïa ju ngi die sha, dang lah ïa ngi ïa, kumno kumno, dang lah ïa ngi die sha. Ong ki don ki die sha, ki don ki die dohkha, ki don ki die jur. Dang lah kamai kajih. Ha kane mynta khamtam ha Covid. Nang leh paidbah hi, ki leh mah ka jingeh, haduh katta kam biang shuh ka kamai kajih. Baroh baroh ki wan na ka jong ka jingeh. Bad nga sngewkmen, haba nga kynduh ïa ki paidbah. Ki sngewthuh mynta leh kham slem ka kam ka jong nga, la ïoh ai ki sngi kham bha. Ba ka dei ka bynta jong nga ban ïarap ba ka bynta paidbah ha kine ki sngi. Bad nga sngewkmen khamtam ha ka dei ka kynti mynta ki la ïoh ban kner bha ïa ka kti jong ka jingïarap na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad nga sngewkmen kum nongmihkhmat na ka jong kane kawei ba na ka liang jong nga nga ïoh ban ïarap. Haba nga ïoh ban ïarap nga sngewkmen. Te bym ïoh ban ïarap na ka liang jong nga, haba sngewdon ki jingsngew ba balei namar ba ngam ïoh ban ïarap. Te kane ka Mawlai constituency jong ngi ka dei ka constituency jong ngi heh. Ka bun ha ïa ki duk ka suk. Bad nga sngewkmen kum nongmihkhmat. Hangne jong ngi pyrshang ïa ka jingpyrshang na ka bynta ban peit na ka bynta ka jong phi. Nga sngewkmen kum nongmihkhmat, ki jingkynduh ma phi na ka por sha ka por, ki suk ban kren ïa ba phi. Bad ka bynta ïa ruh ïoh, bad ïa ka shem ruh ïoh, jingïarap ruh ïoh, ka nongshadong ruh ïoh. Haduh sngi don ki longkmie ba kynduh ïa nga. Dang nga tip ba haba wan sha ka ïing jong u candidate ba dep shai ïa phi, don tang lai ngut. Ïa phi ba dep ki spah ngut. Ong phi ka jingïapher, ka long ka jingïapher hangne, la kwah ban ïarap ïa ki briew kiba suk. Ki don kiwei, la ong ki nongmihkhmat. Kiba kynduh tang ki high level. Ïa kynduh tang kiba heh kiba haiñ, kiba nang ba stad. Ka sngi u paralok u ong ba, da phone ïa nga. Ong ki nongkyrshan ïa phi kum kito seh ba, ong ki nongkynduh. Nongkyrshan ïa phi. Wa, nongkyrshan ïa ba ïoh bor. Ong briew ïoh bor. Haba kito nongkyrshan ïa phi ki dei tang nongtrei kynta. Ong are. Ka ba donkam nongtrei kynta te. Ka ba donkam nongtrei kynta sngi te. Ka ba donkam kito kiba trei hapoh dukan sha te. Ka ba donkam kito kiba die dohkha. Kiba die kwai dong, donkam kita. Nongba heh ba haiñ, donkam ba heh ba haiñ. Ïa kumta sngewbha ïa kumta, balei? Ki sngewthuh ka long. Hangne kane ka por mynta. Hangne kane ka por mynta ki sngewthuh, na ka liang jong ngi ka long ba kham bun kine kiba duk ba suk. Ka long kiba dei mih por election, kine kiba duk ba suk. Te ba kren mynne na ka bynta jong ki nongkyrshan, nga sngewkmen bha. Ki nongkyrshan u bun jong nga ki nongkyrshan kiba duk ba suk. Don ki nongkmie kiba die dukan hawei na ha kawei ka jaka, nongthoh ïa ki. Die dukan. Tangta i trei ne ki ha kawei ha ka dukan. U dei u nongkyrshan ha NPP. Na ka liang jong u nongkyrshan ïa ki, la tip hi ba na ka liang jong i u kyrshan ïa nga, i shu peit ïa i bapli. Na ka liang jong u ong ba u jingthoh ïa ka nong ong u, na ka liang jong u, ka i u ong, ong nga sngewthuh ba u sop ne. Buh nongkyrshan dei nongdie dukan, nongdie dukan ba ka trei bad nga. Ong ba i ong kane kawei na ka liang jong u. Ka bynta kane ka bar ka long ka bynta ba suk, ban kit, ban bah, ban peit, ban khmied. Kum u hynmen, kum u para, nga ong ïa i longkmie, ba ong ne na ka liang ba la. Na la kren ne ba la, ka bynta la ym dei ban lehraiñ. Ba dei ban lehraiñ ïa u ba phi sngewkmie. Ba dei ban lehraiñ ban ïa u pynsngew ïa ka jingkam jong phi. Ka sorkar ka la buh na ka jong ka bynta. Bad hangne skhem, ha une u snem, ha une u snem 2023. Lada jop biang u snem 23. Bad hangne skhem, la jop lawei, nga tikna, da ka jingisynei jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong ka Maria Theisotti, da ka jingkyrkhu jong U Blei Blei, bad da ka jingkyrkhu paidbah. Ngan long biang u MLA jong ka Mawlai constituency. Next time. Ba la tikna ïa kata. Ba la tikna ïa kata ba ngan jop. 23 ngan jop u sngewthuh ka tong ba kyrpang na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency. Ki longkmie jong ngi. Ki longkmie jong ngi kiba la tymmen. Ngi la shong na ngi sngi. Ryngkat ki nongkitkam UDP jong ka Mawlai. Nga sngewkmen. Ka jingong ïa ki paralok jong ka UDP Mawlai nga sngewkmen ka ïoh ïa phi, ki nongmynsiem ban shakri. Ka dei trei lang na ka bynta ka paidbah jong ka Mawlai. Mynshuwa ngi la don ki nongkitkam ba biang. Dei nga sngewkmen ba jingjoin ka UDP ki don shuh shuh ki nongkitkam ki don mynsiem kumba don ma nga bad ki paralok jong nga ban trei ryngkat. Ha u snem 2023. Naduh u bnai March. Ngi skhem bnai March, sngewbha u vote. Ba phi sngewbha sngewbha ba ngi skhem ngi sngewbha introduce u bun ki scheme ïa ki longkmie jong ngi. Ki longkmie kiba duk ba suk. Ki longkmie ki ym don shuh ban peit. Ym don shuh ban peit ïa ki. Ngi sa buh na ka liang jong ngi ruh ban ai ka jingïarap shi hajar shi bnai na bynta ki longkmie kiba duk, ki ym don shuh ban peit mano mano. Bad ïa kata haduh kam. Na ka liang jong ngi ngi la phah haduh kam ba long kam. Ngi la don ngi la kam jong ngi man la ka jaka. Ki ban peit bynta jong phi. La jong ngi paidbah haba la buh nongkitkam kam mut ba ki dei ki agent. Ki agent ki dei tang ba ki jaka. Ba phi sngewkmen ne ba ha tyrwa jaka. Ngam don jaka ba tyrwa, ngam buh agent ba jaka. Don wi nongkmie ïa ba, te jaka ïa jaka la pynduh jingïarap. Nga pynduh jingïarap, nga shu pynduh ïa nga jingïarap jong em. Nga la kren ïa agent jong phi. Agent jong phi ngam tip la pyntip tip sha phi. Ong phi nga pynduh agent ïa nga te mo. Don jaka ka jaka shu nong shu grim ne shapoh. Te shapoh ne hu. Em ne jaka. Nga kwah jingïarap. Ong peit ka bynta jong phi, ne ba tip ong agent jong nga, ka bynta ki shana, ne ba agent. Ong i paidbah ngi buh ngi nongkitkam ba suk ïa phi. Te nga la ong ïa ki nongkyrshan jong nga. Ki nongtrei jong nga ong kino kino mynta ba donkam. Sngewbha ba ring duh hi, ba ring duh bad nga, na ka bynta kam jong phi. Namar balei nga ong kumta, namar nga la i, nga la i ïa ka mentality jong ki paidbah. Shuh shuh ong ki paidbah. Haba donkam ma phi, donkam phi la phone, donkam phi pynduh ïa nga. Te nga phah mynta sha ki briew jong nga. Te nga peit ba bro la ai 10,000. Sha nga ba poi 2,000. Kata ka dei ka kum pyrkhat. Haba kynduh markhot ba leh jong ngi, kata ka dei ka ïa ka jong. Ngi dei pyrshang kumba nang ma ngi, ngi shu haba. Te kaei ba ngi buh ngi nongkitkam, ngi buh nongkitkam ba pynsuk. Bad shuh shuh haba dei na ka bynta ki paidbah jong ka constituency hi baroh kawei. Ha kane ka kynti ka bynta, don bun ki samla jong ngi kiba dei plie shabar. Dei khamtam ki plie nursing. Bad kiwei kiwei ki jingpule. Ki don la sngewkmen ka ki plie ki kmie ki kpa. Bad ka peng jong ki ka jingduk jong ki, ne ki phah plie nursing ha Guwahati. Phah plie nursing shapoh Chennai. Phah plie nursing shapoh Bangalore. Phah plie nursing sha Delhi. Phah plie phah. Phah plie. Bad nga sngewkmen ïa ki por paidbah, bun paidbah ïa ki nongbah, ngi la ïa phah ïa ki khun. Ki kwah mane ki ruh ban peit lem. Nga ong kito ki longkmie kiba duk, kiba suk, kiba jynjar shitom, kiba donkam mynta ka jingïarap, haba ki khun ki pule shabar. Nga ong na ka liang jong phi, na ka liang jong nga ngim don kat bad phi. Nga sngewthuh bha ba phi la ïoh ban pule shabar, haba pule shabar ka pher. Ym dei mynta hapoh Shillong, hapoh Shillong ruh ha kine ki sngi bym biang ka kamai kajih, bym biang ka sdang, bun ki longkmie ki ud, ym ïoh siew, ym ïoh ban siew bai skul, ym ïoh siew bai klas. Nga sngewthuh bha ïa kata. Ba ngi ki lynti ba ha kane ka lynti mynta ngi sa leh bha ïa kita ki longïing ki don ha kum kata ka bynta. Bad shuh shuh ha kane ka lynti mynta, don bun ki samla jong ngi kiba dang sap. Don bun ki samla jong ngi, ki samla jong ngi khamtam samla sdang, samla kynthei, kiba leit ïa ka ban shah hikai na hapoh Kolkata, na kiwei kiwei, kiba dang sap. Da ki khamtam na ka liang football. Ha ka football don bun ma ki sngi ki skhem, ki khynnah ki 8 snem, 10 snem, 12 snem, 15 snem, 16 snem, 20 snem. Ki leit ïa ka liang training shabar. Ki kpa ki kpa ki wan ud wan nam. Ki la sngewthuh kata. Ki don ki samla jong ngi kiba leit ban shim bynta ha ki competition pher pher. La ka dei ka judo, la ka dei ka football, ka dei kiwei kiwei shabar. Ngi skhem 23 tarik, ka 23 tarik ka mynta u bnai ruh, bun ki samla jong ngi na Mawlai kiba sa leit shim bynta sha Gujarat na bynta ka National Game. Ba ki la kynduh ïa nga ban ïarap lem. Ong ka dei ka bynta jong nga ba kum kita ban peit ban khmih ban bynta jong phi. Na dong sha dong, na dong barit, na dong bakhraw, na dong na ka liang jong nga, jong ka kata phi. Namar ka bynta jong nga ka long ba paidbah. Kane u paidbah u ai ka jingkyrshan. Kane u paidbah u ai ka jingïeit. Kaei ka bynta? Ka jong na ka liang jong nga, jong nga. Oi khun jong nga ki la heh. Kaei ka bynta jong ngi mynta? Ba ngin shakri paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad ka bynta jong ngi ka long ban leh bha leh miat. Ka dei ka kyrshan, ka dei ka mynsiem. Na ka bynta jong nga bad ka bynta jong phi. Nga kwah phi la ready phi lum ba phi. Ong ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Ngi skhem phi la tip kham bha. Mano mano ba la khun hapoh Mawlai. Ong ha kane ka kynti mynta na ka liang jong phi. Na ka liang jong nga khun UDP, ki don ba dei khun lawei party. Bishar ma phi, peit ma phi, khmih ma phi. Ngi skhem ki paidbah ki tip kham bha. Mano kham biang. Mano kham biang, mano kham bit, mano kham lah ban ïarap. Na ka bynta jong ki paidbah. Nga jong kane kawei, haba dang long ma phi sawdong ka jingkyrmen ka dang don. Ka jingshngaiñ, kiba duk ba suk ki dang ïoh ka jingmyntoi. Kiwei ki sngewthuh, kiwei ka lynti kim pat tip suk, kim pat tip bha ïa ka duk, ïa ka suk, ka jingjar, ka jingshitom. Kane ka sngewbha ka sngewmiat. Haba ka sngewbha ka sngewmiat, ki don ki longmih ki ong paidbah na ka liang jong ngi. Hato sngi ki ong ïa nga du kpa du kmie. Na ka liang jong ngi ki donkam ka jingïarap. Ko ka khun jong nga ka leit thoh. Ko ka khun jong nga ka donkam. Hap ïarap lem. Ka dei ka bynta jong nga. Ka dei ka bynta jong nga ban peit ban khmih da kum kita ha kano kano ka bynta. Ba nga sngewthuh ong ki paidbah na shnong jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Phi sngewkmen haba na ka liang jong nga u pat jong Mawlai hapoh assembly. Ngi skhem ba ka ïeng na assembly baroh baroh na phi sngewkmen. Ngan i ba phi sngewkmen hapoh assembly. Ban kren na ka bynta jong ka Mawlai bad na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Bad ïa sngewthuh bha kiwei kiwei la dang ba don ka experience ba biang. Ki dang nai kaba kin kit na ka Mawlai bad ka jylla hi baroh kawei. Peit ha kine ki sngi, namar ba ngim don ha ka bor. Ngim don ha ka bor. Shibun ki jingmyntoi la duh ha kine ki sngi mynta. Don shibun ki skim ngi ïoh ha Mawlai. Namar ba NPP u don ha ka bor. U candidate NPP u dei ko shah ïa nga. Ki tieng ïa ka ma phi saw kmie. Ko ki tieng ïa ngi ïa na ngi ki long, na ngi ki paidbah ki long u da ki sngewthuh bha. Bun ki skim ïa shah u sangeh. Ka skim mynno bneng. Da ïoh sanction lai klur lai klur tam. Ïa ka ban siang, ïa ka ban siang slab, ïa ka tenda A, ka B, ka C, ka B, ka sanction. Ada ka dang shalong. Na pynsangeh ba bneng ïa burom ki saw kmie. Nga sngew, nga sngew, nga sngew. Ba ki don kita ki kam jong NPP na Nongpdeng ruh. Ki leh politics. Ba pli. Kam sngewthuh shuh. Ba kwah burom. Oh, ba ki kwah burom ruh ki kham dang ngir em. Da ki long na MDC, kwah burom ruh ki biang. Ym long i kwah burom. Pynsangeh mynta dei, dei thuh, dei thuh sha i pa Secretariat. Ong na ka liang jong phi, phi shu na ka liang jong ka sorkar, phi shu ban trei mynta ïa kata ka nala, kane ka nongpdeng. Oh, phi shu baroh ha ki paidbah, nongpdeng, phi shu kmie. Lada phi shu ruh, i nongpdeng ki mut phi shu kmie. Ong i kri ki paralok, lada ngi pat shu la ka shu la shu la mynta ruh. Ka nongpdeng ka dei ba phi shu kmie. Ngam pat ju rem ba dei khun election ba nongpdeng. Mynta lei, ar shah, lai shah, saw shah. Nga sa leh politics ba, namar nga i, ki don katto katne nongpdeng, ki pat burom, ki pat ban challenge ïa ki, ha kane ka kynti mynta, ngin sa tei ka vote, da ki don nongpdeng. Ong tang nongpdeng. Ïa la sngi ba ïa ong jur pynsangeh. Nonglum pynsangeh, da ba ki pynsangeh. Kane ka sdang ka jong phi, Nongrong Road. Nongrong Road ba pynsangeh. Pynsangeh hangto ka Nongrong Road. Ïa u ïa khnang paidbah isi ba phi saw kmie. Dei na ka liang jong nga, nga kren beit. Ong donkam ba kren noh. Lei ka liang khnang ba suki suki. Ïoh burom ba khnang, paidbah isi ba phi saw kmie, bym trei, bym ïarap, bym kren. Kata ka dei jinglong long jong NPP ha Mawlai. Dei ngi sngewthuh ka lamang. Da ka man ruh, compare, ban seng ngi jop ngi hi kita ki politics, ba nga ym dei kontraktor. Ba ki paralok jong nga ruh ki dei ki kontrak ruh, ka dei ba nga hi ki ka paralok ruh pyndep. Hynrei, ki kam ki committee ki leh, ngi jop ki jong tang na ka bynta, ïa ka bynta la ka bynta hapoh Mawlai. Ban ong lade ruh, kan bun skim Mawlai ngi ïoh. Ym 300 klur. Bad ki skim ki klur mynta, ym pat sdang. Bad ngeit skhem, lada ka jop ïa ka malang long, baroh ki skim, kiba la ïoh sanction, ki dei ki briew ki jong nga. Ym don mano mano ruh ban ïoh ba mynta, bad ki leh politics ha ka por kiba shna, kiba sdang ba shna ruh, lei pan pisa na ka phang IIT, lei ka sorkar na ka pisa. 23, ruh ka jingmyntoi ka khraw, ba ka UDP ka long ka por. Ba 23 ruh ka jingmyntoi. Ba na ka liang jong ngi ruh ngi sdang ha ka position ba biang, ba dei ka ngi shah ring ba bha ba bha. Ngi i ngi sngi, baroh ki skim, la rah sha ngi sha constituency ki don la ka bor, don la ka shuki, ka long minister. La rah baroh. Ne Mawlai ka kum katne ka Mawlai. Haba la dih ïa ka People College, Community College. Nga da pynti ba ka Mawlai ka ïoh. Ngi la ïakynduh heh jong ka sorkar. Nga ong ba ka Mawlai Presbyterian College ka dei hok ban ïoh ïa ka People College, Community College. Dei ba don ka bor. Leh ma ki ïoh. Dei nga ong tang dei kawei, ha ka politics don jingkylla. Ha ka synshar khadar don jingkylla. Ym dei u juh u kan long minister. Ha ka jingsuh ha kata, haba ka long minister sport, nga tip bha ba na ka liang nga shong slem minister sport. Nga tip bha kata, ha ka baroh kam nga pyrshang. Ba da leh snem ki dang shong ka por, ki dang mut ba mynta ki shong sah. Lei ong em, phin ym shong sah. Ki don ki politician, ki politician ki pynlang ban ai kata ka 36 vote. Ban kren ban kumne kumtai, ban pyndait ïa ki dei ki politician. Mynta kane, ba sngewbha u second u hadi. Kan pyrshah ïa ka politician. Mut ïa ban counter. Mut ong ïa. Oh, hangne ba me khana. Da kena kena ïa ka politician ka por. Da kena kena sa kena sa ka six. Ngan ym kylla ka sngi namar ka stad ka long hot bha. Ki nang kan sarcastic. Kan sarcastic ba ki song kmie. Wan ha Mawlai kan sarcastic ïa nga. Leh shuwa sarcastic ïa kiwei. Ki don ki manang. Mynta ngi wan wan u spokesperson jong ka AIPMC hapoh Shillong. Kan pyrshah ïa uta u commission. Nga sngew nud ïa ka ban counter. Nud pyrshah. Te ka mut ba ong ka jingkren jong u khadar ka dei ka shisha. Nga ki mut pyrshah. Nga la dei ma nga. Sngewthuh ïa jong ma ngi, sngewthuh ïa jong ma ngi don bynta ha corruption. Ngi mut ban pyrshah ïa ka mut pyrshah. Ba nga sngewbha ong ha kane ka por ka mynta. Na ka liang jong ngi paidbah. Na ka liang paidbah jong ka Mawlai ka shu ka jylla hi baroh kawei. Nga ngeit skhem hi jong kane ka por, don hi ba sem. Kane ka por ba u Chief Minister wan na ka liang jong Khasi. U Chief Minister ban wan wan ngeit skhem. Na ka liang jong kata, na ka liang jong UDP. Ngi dei ïa ka jingshah lehbeiñ jong kata jong ka city haduh katta katta. Ong ki khun ki jong nga jong phi. Ki samla jong ngi na Meghalaya, bun kiba dang bastad. Kiba trei ïa ka sorkar mynta, ym dei ka sorkar ba khap ïa ka Khasi, na bynta u Jaiñtia, na bynta u Garo. Kane ka sorkar khap na ka bynta kiba bun lypa. Ha Cabinet bun na bynta ba na South Indian. Haba ki department, don consultant pher pher na bynta. Baroh na bynta sha. Ong ka dei sngewkmen ha kine ki pi mynta. Ki paidbah jong ka Mawlai bad ka jylla hi em. NPP hor kit hor dam ka ngim treh baroh i NPP. Ba kata ka dei jingong jong ki paidbah ha kine ki mynta. U barit Borneo. U barit Borneo ruh, ba na Mawlai ruh bun balang. Ba sha tu bun kiet, bun kiet, ïa u candidate ïa NPP ne em. Ïa la ïeng NPP la ngiah, la sngewthuh lypa, ba balei, ba ka sorkar, kam dei ka sorkar, ka pyrkhat ïa ki paidbah, pyrkhat shimet. Kaei kaei ba ki leh. Katne ka jia. Katne ka long. Hal ito ka jia balei. Namar ka pyrkhat ïa shimet. Ka pyrkhat kane kawei. Te phi ïa than kano kano eh. Ka pyrkhat tang shimet. Ki bun ïa kaei kaei ban jia. Namar jia kane ki long kumne. Na ka daw balei, na ka daw pyrkhat shimet. Ong ka dei ka por ba ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei kin phai mynta sha ka UDP. Khnang ba UDP kin ïoh ka bor, kin ïoh ka synshar. Ba la ïaid mynta, saw term, lai term u MLA, shi term u MDC. Ba la jop mynta san term, ba la ngeit skhem. Ba la ngeit skhem ïa ka ïoh shuh kai ïa ka shakri. Kaba kham bha, lada ba kham bha tam, lada ki paidbah ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency.